kublai pibaro kamtam ge parlok parjor ge bisa support ingam man kapor te mentak sngi ngashna igne ge video namar ba ngala don haka state of shock kumba ong namar ba ble yung ong ipi udon we marat upamen tomet hai nga pet ke to komen jo ong to screen hadu kat lekat ne komen nga ngam tip na ge ga daw namar ba de bangariam kham akor ro hoy de bangale ikam sni ro hoy Klem le ike. Tadi bangariam klem akor ngariam ngaku kumno ngam tharai ba uno brun don hok ban keren po yangi lene yanui noru namar ba ngi klem shem lapan khaw na plau jongki mo rangi snu jonga ngail de ngai sho ibun gi kan thegi ba yarem klem akor wat lakatar ngam ju komen namar bangam snu don hok kimde ki kun gi ti jonga kimde ki longki bahing bahasem jonga bangan sneng bangan pen i katai gane tang ba Hakajing snow juga emperlok kini gibru ki banut ban komen snow hadu kat nem kini ki criminal minded te kini gibru pihak pusiar bhanaki namarba kamta mi ki kun ki kiti jumpi ki badang rit haba kidan ka mental ti kumne am la shai sisni ki la ban bat gore ki kun ki kiti jumpi ki badang rit rumah kamtam kini ki kena ki badang lai saus nem la kini ki ba astang samlaru de husiar kum kini ki jajbru hasnong hathau jumpi namarba Hakajing singo jonga this is not a normal kunta kin mo hindi ubru balong normal bo nut ban komen hadu kan nek klem da don daw nga de ka bru ka bisna content ang ban share ikibam ikidi lene nga pen ikibam kiti te halor katar kinang yo daw lene udang yo daw ban kren nga hadu kan ne te phiru ye bishar hi kun ki parlok jonga namar bun ba ong nga ignore ini ki bru keren sni phi ignore ba hadu kan no ngan ignore namar ba udon put ike baro la da ki krentang malumala ro ho ise hadu kat ne na ke ga daw ke nga kwa ban kali phiru da de ma phi phila ban ignore ku gini jai breu ha jing klem akor to phi taman post kene video nga sung le ran tang bangam ban se namar nga kat ne nga larang ba breu ha nga ajandap sau post nem kinang nut ban kren nga hadu kat ne kini ki khna ki bang khat san khan ros nem ko use social media kat no thrai ki sha kren la ne ki sha long kan tho ki sha kren po habaku hakini ki jaj bru bakum kine phi hab husiar ba ki kun ki kiti la jong ma pai ba tang kata hengan ong phi te phir la da phi snyo ngakwa ba phini comment phini ong kum no halor kan ema tang kum ni kuble shibun